MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem bad u MDC u Bah Balajied Rani, kiba dei ki nongmihkhmat jong ka Nongpoh Constituency, ki la leit ban plie noh ïa ka ïing dorbar jong ka Raid Umwang. La ïoh ban shna ïa katei ka ïing dorbar lyngba ka jingpynmang na ka MDC scheme, kaba la tip kum ka Special Assistance Scheme jong u snem 2015 haduh 2016. Hadien ba na ka liang jong ki nongïalam Raid Umwang ki la buh ïa ka jingpyrkhat ïa u MDC ban ai ïa ka ïing dorbar raid, na ka liang jong u MDC khlem da pynslem u la shim khia da kaba u la pynmang lyngba ka MDC scheme. La ïoh ban plie noh ïa katei ka ïing mynta ka sngi ka 25 tarik u Nailur. Ha kane kajuh ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ïing shongkai pyngngad kaba dei ka jaka ap dohkha jong ka pung raid. La wan ban plie da u MLA ka Shillong West u Bah Mohendro Rapsang. Bad ïa katei ka ïing shongkai ne ka ïing ap dohkha la shna da ka Multipurpose Cooperative Society Raid Umwang. La ïarap synñiang lang da u Bah Mohendro Rapsang bad u MLA bad u MDC ka Nongpoh Constituency. Ha katei ka sngi na ka liang u Bah Mayral u la ai ruh da ka work order sha u Rangbah Shnong jong ka shnong Umwang Nongbah ban shna ïa ka ïing dorbar shnong kaba la pynmang lyngba ka MLA scheme. Khyndiat ka paw, ma ko ba palam ba mukul di kum dei de. Dei ba ïa lang kat. Ta ka dei kaba ngi kwah paidbah ba phin long ka jingtylli ka jingriti. Te kum paidbah ngi ki nongkyrshan ngi nongpynïaid ngi sha tnat. Ka long kaei kaei kaba dang shen hangne. Ka taïew ba la dep na ka Umden u MLA jong ngi u la leit pynurlong ïa kata ka ban plie ïa ka Northern Ri Bhoi College. Kata dei ka jingpruid lain ïa u Bah Doctor D D Lapang. I la pyndep ïa ka por jong i hi. Ka long kaei kaei kaba i la pynleit jingmut kaba jylliew bha na ka thwei ïa ka jingjylliew bha na ka bynta ïa ka dong bad ka ri ka jong i ban don ha katei ka jaka kum ka college kawei. Na ki don ruh ki don ka jingpyrshang ba kan wan kan don ruh kawei ka block C&RD na ka thaiñ Umden, te ngi mynjur ki kyrshan 5%. Te dei na kata ka daw ba to ai ba ïa ka dei ka jingïaid lynti jong phi ba kim dei ban ïa ïeit iwei ha iwei. Te ka long kaei kaei. Te kumjuh ruh ïa kane ka scheme kaba i la ïoh mynta i la ngi plie mynta. Ha kajuh ka por MDC, shuwa ba phin ïoh ïaseng hatei ha khmat ïa ka ïing ïa ka AMCA ka don kawei ka lynti. Te ruh ka dei ka scheme jong ngi, ka scheme jong MDC. Ka long kum kaei kaei kaba ngi la ïa sai kdar ïa ka rukom treikam ïa jong ki bad ngi sa hun hi sa hi. To ai ba ïa kane ïa ka jingïatrei jong phi bad ka jingïaid lynti jong phi. Bad lehse mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba la aiti khatduh ba dei ka property jong phi ïa kane ka ïing dorbar jong phi, ïing dorbar raid. Kane ka dei ka slem jong ka jingpyrkhat jong phi na ka bynta kaba bha kaba sniew na jong ka raid. Ïa ka dorbar shnong ka don ka komiti shnong, ka don ka dorbar hall. Te jong ka raid jong kane hi. Te long kaei kaei kaba ngi sngewtynnat ba to ri to sumar to pynleh khuid ïa kane. Bad u Bangthai i la ong ïa nga te ka katkum ka plan jong te District Council ka long ka 20 la 11. Te mynta i leh 24 la 11. Te ka long kaei kaei ka jingtylli jong phi, ka jingïaryntih jong phi kaba ngi ïa leh kata ka rukom kaba dei bad phi sngewhun de ïa kata. Bad to la ai bad to ri to sumar ïa kane ka ïing. Bad kum ngam don shibun ïa kaei kaei. Tylli ki sim mo, shima tylli ki sim. Mynne mynstep ngi la ïoh ban plie ïa katei ka ïing rieh tngen lane ka ïing shong pyngngad jong ka Multipurpose Cooperative Society jong ka Raid Umwang, kaba itynnad kaba la shna hangtei hapung, kaba long shi bynta ban ai ka jingïarap na ka bynta ka society, na ka bynta ban kyntiew ïa kane ka society ha ka jingtreikam ki jong ka. Bad mynta ngi la ïoh ban plie ïa kane ka office jong ka raid, kaba ka raid ka donkam khamtam ha kine ki sngi jong ngi mynta. Kino kino ki shnat treikam lane ki organization ki dei ban don ki jaka ba kin treikam ma ki. Ha kine ki sngi kumba na ka liang i Bah Laverius Manik Syiem mynne la dep ban ong ba kane ka juk kaba mynta ka dei ka juk jong ka thoh ka tar. Kam dei shuh ka juk pule sla, ka la dei ka juk pule kot. Namar kata ka long kaba donkam na ka bynta ki raid ïa kaba kin ïoh ïa ki office treikam ki jong ki. Naduh ka por election kaba ngi ïaleh ha ka por election MDC, na ka liang ka jong nga nga la pynsngew sha ki paidbah ba ba lada ngan ïoh ka lad ban shakri hapoh jong ka constituency, ngan pyrshang ban peit kyrpang ïa ki kam jong ka raij. Nga khlem kular ïa phi, mo Bangthai, nga khlem kular ei ei ha ka por election. Kaei kata ka kam kaba ngan leh na ka liang ka jong nga, nga khlem kular. Hynrei mar shen dep election, nga bad i Bah Mayralborn ngi la ïakren ha ka rukom treikam ki jong ngi kumno ba ngin trei hapoh jong ka constituency. I Bah Mayral i ong ïa nga, "You do your own subject, I will do my own subject," ong i Bah Mayral ïa nga. Phi leh la ka jong ka bynta kum MDC, nga kum MLA ngan leh la ka jong ka bynta. Nga sngewthuh ka kam raij, ki kam hima, ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki MDC, kumno ban pynbha ïa ka. Ka kam MDC kam dei kaba ngin mushlia ïa ki rukom, ïa ki riti ki dustur kaba ma phi phi don. Hynrei ka kam MDC ka dei ka kam ban pynbha ïa ki ri ki raij ki jong ngi, ki hima ki jong ngi, kumno ngi lah ban pynbha ïa ki. Bad mar shen dep ïa kata ka jingïaid lynti ki jong ngi tang ha ki khyndiat bnai, nga la kylli ïa baroh ki raij, kiei ki kam kiba phi donkam eh ha khmat. Nga la kylli ïa ka Raid Marngar, Raid Umwang, Raid Kharpati, Raid Nongtluh, ki Raid Mathanbok, baroh kine ki raid kiba don hangne. Nga ïohi ba kawei kaba kongsan eh ha khmat ki dei ki office treikam ki jong ki. Na ka liang ka jong nga, ha kaba nga ïohi ïa kane wut wut nga la leh ïa kane ka kam. Don bok ruh ha ka por kaba nga shimti kum MDC, ha kaba nga la ïoh ban rung hangtei hapoh District Council, nga la ïoh ban khlieh ki file kiba bun ha kaba ïadei bad kine ki kam pynroi. Nga la ïoh ban ïakynduh ïa i Bah P N Syiem. Ha kine ki sngi nga dang pule ïa kawei ka kot khubor kaba i Minister ba don burom jong ka ri India ka jong ngi i la ïathuh ba ha ki 50 snem kiba la leit, ki don kum 220 tylli ki jait ktien kiba la duh noh, ki language, ki ktien phareng. Ka daw ba haba ngi pyrshang ban wad, ka dei ka jingbym lah ka jong ngi ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur, ïa ka ktien kaba ngi kren, namar ba ngi la bud ïa ka jong ki. Balei nga pynkynmaw ïa phi kane? Namar ba ngi don mynta ka sngi ha kane ka jaka kaba kyntang, kaba kum ka Raid Umwang, pynlong ïa kane ka jingïalang ban plie ïa kane ka office. Ngi don ïa kine ki mawkynmaw. Ngi la ïohi ki jingshad kiba itynnad mynne phi la shad. Ka ktien kaba ngi kren, kaei kaba nga sngew ban kyntu ka long ba ngin pynneh ïa ka riti ka dustur, ïa ka khyndew ka shyiap, ki jingshad tynrai ki jong ngi, ki ktien kiba ngi kren, ngim kwah ba kin duh noh shiteng. Namar ka identity ka jong ngi, ka jingithuh, ka pyrthei ka ithuh ïa ngi, ka dei da ka ktien kaba ngi kren, da ka riam kaba ngi beit, bad ka jinglong kaba ngi long. Namar kata kum ki nongïalam hapoh ka Raid Umwang bad ki raid kiba para marjan ki jong ngi, ngi kwah ba naduh na Raid Sohkhwai shaduh sha Raid Mathan kiba hap hapoh ka Nongpoh Constituency, naduh na Raid Nongbri shaduh sha Raid Nonglyngdoh, ngin pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur ki jong ngi. Kumno ba u Mynbarim u la ïalam ïa ngi baroh ba ngin pynneh pynsah. Ngam artatien ban ong kawei na ki jingshisha hapoh kane ka them Ri Bhoi, ki raid jong ki paralok Karbi ki jong ngi ki dei kiwei na ki raid kiba pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur hapoh ka them Ri Bhoi. Naduh ka ktien ka thylliej kaba ngi kren, phi phi kren, ki jingshad tynrai kiba phi phi don, ka dei kaba ngin ym lah ban len ba ka dei ka jingshisha. Bad ngi sngew sarong. Na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat ruh nga sngew sarong shibun ban ïohi ïa kane ka mynsiem ka jong phi ba phin pynneh pynsah. Bad to nang ïai pynneh ha ki por ki ban wan, khnang ba kane ka culture ka jong ngi, ka riti ka dustur ka jong ngi kan neh kan sah. Nang ban dung ban pynsngewthuh bakla ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ki shnong ki thaw ka jong ngi la lap bun sien. Khamtam shuwa ka election, ki don shibun kiba kum kita kiban wan ban thap, ban pynpait, ban pynpra. Wat nym ngeit. Ngam ong ba phin kyrshan ïa nga ha ka party ka jong nga, nga ong ïa ki nongpynpait, ki nongpynpra ïa ka shnong ka thaw, ïa ka jaitbynriew bad kumta ter ter. Kiban shim kabu ha ka election, ha ka politics, wat nym ngeit. Te namar kata nga sngew ban kyrpad ba ngin ïaid da ka jingïatylli, da ka jingsngewthuh jingmut nangne shakhmat. Ka shnong Umwang ngim ju ïehnoh ïa phi ha ki por ba phi donkam. Ha ki por ba ka jingseng Ri Bhoi Christian Synod, Union ka long hangne. Katba lah ngi pyrshang hi ban ïarap ïa ka Umwang Nongbah kum ka Umwang Them kaba pdiang ïa ka jingseng ha katu ka por. Katba lah ngi pyrshang ban peit sha ki don shibun ki jingdonkam ki jong phi. Ngim lah ban pynbiang lut nadong shadong, hynrei katba lah ka buit ka bor ngi pyrshang. Bad ha ki por ki ban wan ruh ki dang don shibun ki kam ki ban ngi ban trei. Ym tang ha ka raid, hynrei hapoh shnong ka jong phi hangne ruh. Ki kam ki nongïalam shnong ngi kwah ba phin wan shakhmat na ka bynta ki jingdonkam ki jong phi. Lada ngim lah mynta u snem ngin ïarap ha kawei ka snem. Lada ym lah ha une u snem ngin sa ïarap ha uwei u snem bad kumta ter ter. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi kwah ka jingïatylli ka jong ngi. Kum ka ri bad ka jaitbynriew ngi ïaid shibun ki jingeh mynta. Kum ka jylla baroh kawei ngi dang don hapdeng ka jingïakhun kumno ban pynbeit ïa u pud u sam, kumno ban ïoh ïa ka ILP, kumno ba ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ka dei ban rung ha ka khyrnit kaba phra. Ba ki don shibun kine ki issue ba ngi hap ban ïakhun. Kum ki nongmihkhmat, ha ki tyrpeng ki jong ngi ba ngi hap ban kit ïa kane ka lyngkor kaba khia. Lada ma phi kum ki shnong ki thaw phin ai ka jingtreilang, ngi nang lah ban ïaid shakhmat. Khamtam nga sngew ban appeal ïa ki raid kiba don ha ki border. La shisha ka raid ka jong phi kam don ha border. Hynrei kiti ki raid kiba don ha ki border bapher bapher. Man ha kine ki sngi ngi dang don katu ka regional committee ban pynbeit ban khot ïa ki syiem hima, ïa ki raid bapher bapher kiba don hapoh ka them Ri Bhoi. Ba ngin wan shakhmat ban pynbiang ïa ki kot ki sla, ki jingdonkam baroh, ban pynshisha ba u pud u sam u jong ngi u dei naduh nangno, naduh kulong kuma, kine ki kot ki sla, ki hima, ki raid, ki shnong kiba tip kham bha ïa ki jingdonkam ïa u pud u sam, ki khot ïa ki shakhmat ban wan shakhmat. Na ka liang ka jong phi ruh, kaei kaba phi lah, kaei kaba phi tip.